To ai nguh ïa U Blei ba sa shisien pat mynta ka sngi ngan ai biang ïa phi kane kajuh ka jinghikai kaba nga dang sahteng, kaba nga kren na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 20 ter ter. Ka dei na kane ka lynnong ba nga la shim ïa kane ka jinghikai, kaba nga kren ïa ka shkor, ïa ka khmat, ïa ka dohnud. Bad mynta ka sngi nga don ban kren ïa ka shyntur. Namar kane ka Baibl ngan pule biang na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 20 ter ter, ngan pule biang sa shisien. Bad mynta ka sngi hi ngan pynkut noh ïa kane ka jinghikai bad ngin sa ïa peit da kawei pat ha kane ka next issue. To ngin ïa pule ïa kane ka kitab Proverb ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 20, ka ong kumne: Ko khun, to shahshkor ïa ki ktien jong nga, to pyndem ïa la ka shkor ha ki jingong jong nga. Wat ai ba kin leit noh na ki khmat jong me, sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud. Namar ki long ka jingim ïa kita kiba shem ïa ki, bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. To rikhop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh, naba na ka ki wan mih ki jingmih jong ka jingim. To buh noh na me ïa ka shyntur kaba mutlop bad ïa ki rmiang shyntur ba mutlop, to buh noh sha jngai na me. Phi i, da phi pule bha ïa kane ka lynnong, u ba thoh ïa kane ka lynnong u kren shaphang ka jingkordor jong ka jingïeit lane ka jingshahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ynda u kren shaphang ka ktien ka jong U Blei hangne, u ong shahshkor, u ong wat ai kan leit noh na ki khmat jong me, ka mut peit beit sha ka ktien ka jong U Blei. Nangta u kren ruh ba ngin buh ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng ka dohnud ka jong ngi. Namar ki long ka jingim ïa kita kiba shem bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki. Te ynda phi peit bha, ynda u kren ïa kane, u ong buh noh na me ïa ka shyntur kaba mutlop bad ïa ki rmiang shyntur ba mutlop, to buh noh sha jngai na me. Phi i, ynda phi peit bha ïa kane ka jingthoh, ka long ka ïasnoh kane, wat la da ka kitab Proverb teng teng da phi pule kawei ka dkhot hadien kawei ka dkhot, kam ïasnoh, ki don la la ki jong ki ktien, ki ktien jong ka jingstad. Hynrei kane nga i ka ïasnoh, na kata ka daw nga sa shim ïa kane ka jinghikai ba nga pynlong ïa ka kawei na ki series jong ka jinghikai. Balei? Nga ïohi ba ka ïasnoh ha kane ka nongrim, u kren ïa ka shkor, ïa ka khmat, ïa ka dohnud, bad mynta u kren ïa ka shyntur. Bad u ong ïa kine ki ktien, u ong, buh noh na me ïa ka shyntur kaba mutlop bad ïa ki rmiang shyntur kiba mutlop, buh noh sha jngai na me. Kane ka kren ïa kaei phi tip? Ka kren ba ka shyntur ka jong ngi kan ym kren pyrshah lane kren ïa ka bym ïadei katkum ka ktien ka jong U Blei. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi ha kane ka sngi. Namar ngi la mlien ha ka rukom im jong ngi, khamtam ma ngi ki Khasi Jaiñtia. Ngi don ka rukom kren kaba long, mo, kaba bym ïahap satia, ong noh, ki kyntien kiba ngi buh teng teng kim ïahap bad ka jingngeit jong ngi. Na kata ka daw u sa ong hangne, to buh noh na me ïa ka shyntur kaba mutlop bad ïa ki rmiang shyntur kiba mutlop, buh noh sha jngai na me. Haba ong buh noh, te ka mut da weng noh syndon sha jngai. Namar balei u ong kumne ha ka kitab Proverb? Ngin ïa pule shuwa. Kata ka dei na ka kitab Proverb hi, ka lynnong kaba 18, lada phin pule na ka dkhot kaba 20 bad 21, u ong kumne. Sngap, ngan pule, u ong: Ïa ka kpoh jong u briew yn pyndap da u soh ka shyntur jong u, bad da ka jingmih ki rmiang shyntur jong u yn pynkdang ïa u. Ka mut ïa ka kpoh jong u briew, ka mut kaei kaei kaba rung shapoh jong u briew, kaba long ka jingkyrkhu, yn pyndap da ka rukom kren ka jong u briew, da u soh ka shyntur jong u. Bad da ka jingmih pat na ka shyntur ka jong u yn pynkdang ïa u. Ka mut kaei kaba un ïoh jubab ha ka jingim, ka dei da ka jingmih pat kumno u kren. Phi i, Hangne phi lap ïa ka ktien jong ka jingstad ba ong ïa ka kpoh jong u briew, ka mut ïa kaei kaei kaba shapoh jong ka jingim jong phi. Yn pyndap katkum na u soh jong ka shyntur jong phi, katkum na ka rukom kren jong phi ïa lade. Kaba ktah ïa ka jingim jong phi shapoh ruh ka dei da ka rukom kren jong phi ïa la ka jong ka jingim. Bad kaba mih pat, kaban pynkdang pat ïa ka jingim jong phi lane kaban long ka jingkyrkhu ne ka jubab ïa ka jingim jong phi shabar ruh ka dei katkum ka rukom kren ki rmiang shyntur jong ngi. Na kata ka daw nga kwah ba phin sngewthuh bha ba lada phi pyndap ïa ka kpoh jong phi, haba ong ka kpoh ka mut ïa ka jingim jong phi shapoh, da ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ïa ka jingim jong phi shapoh yn kyrkhu shibun. Namar balei? Ka dap da ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh lada phi kwah ba kaei kaei kaba shakhmat jong ka jingim jong phi, kaba shabar, nga buh da ka ktien, kan long ka jingkyrkhu. Kata ruh ka dei na ka rukom kren jong phi ïa kaba shabar. U sa ong ha ka dkhot kaba 21 jong kane kajuh ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21, u sa ong, ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej, bad kiba ïeit ïa u kin bam ïa u soh jong u. Dei hangne nga kwah ba ngan da kren bha ïa kane sa shisien. Kane ka dei ka jinghikai kaba ngi ju hikai bha ha ki phew snem mynshuwa. Hynrei mynta ngi khlem ïohi shuh ba yn repeat biang lane yn hikai. Te ngan mynta ka sngi ngan hikai biang ïa phi kane. Namar ka dei kawei na ki jinghikai kiba la shong tynrai bha ha ka jingim jong ngi ha ka por ba ngi dang sdang shakri ïa U Blei. La hikai bha ïa ngi. Nga la ïoh ïa kane ka jinghikai la slem bha. Bad ka da bat shisha ïa nga ba pleng ka jingim jong nga kan seisoh katkumba nga kren ïa la ka jong ka jingim. Bad kaei kaei kaba jia sawdong jong nga ruh kan long kaba itynnad, ka shong katkum ka rukom kren jong nga ha ka shyntur jong nga. Bad kata ka la pynlong ïa nga ba haba nga wanrah ïa lade kane ka por ba ngan pynmlien kumta barabor. Na ka jingpynmlien ka la dei kawei, nga la ïoh jinghikai, nga la pule ïa ka Baibl. Kawei ruh nga ïoh jinghikai naduh ba nga dang khynnah rit ha la ka jong ka ïing ka sem. Nga shait ïathuh ïa kane, lehse ngan ïathuh biang ïa kane mynta. Phi i, ha ka por ba ngi dang khynnah ma ngi, ngi mih na ka jaka kaba la hikai bha ïa ka rukom im ha ka jingshisha. La hikai bha ïa ka akor, ïa ka burom. La hikai bha ruh ïa ka rukom bam rukom dih. La hikai bha ïa ka riam ka beit. Bad kawei kaba ngi shah hikai bha ka dei ha ka ktien ka thylliej. Kata ka dei kaba la hikai ngi naduh ngi dang khynnah, wat la ngim pat da tip eh ïa ka jingpynim. Lada ngan shu ïathuh ïa phi hangne, ki Khasi baroh kiba rim, ki tymmen, ki bat bha ïa ka ktien ba ki kren. Kim ju thok, kim ju lamler, kim ju shukor. Ki sheptieng ban kren ïa kano kano ka bym dei. Mynshuwa ki bat bha ïa kata ka ktien. Nangta kim ju kren kulmar. Ha ka jingkren jong ki kim ju kren kulmar. Ki kren thik tang ïa kaba dei. Kito ki rangbah, ki longkmie longkpa kiba la kham tymmen, ki da maham ïa ngi, ki da kren ïa ngi man la ka por, shoh ïa ngi ruh, ynda ngi kum kren ïa ka bym dei. Bad kata ka la ïarap bha ïa nga naduh ba nga dang khynnah, ynda hadien ba nga la kylla kaba mut, nga la pule ïa ka Baibl, ba nga ïoh jinghikai na kiwei mynshuwa. Nga kum pyrkhat, nga ong, ïa kine ki jinghikai nga la ïoh pleng naduh dang khynnah ruh. Pleng nga lap ba ka don ka jingïadei bad ki briew jong ngi kiba myndai, kiba rim, kiba mynshuwa. Ha ka ïing jong ngi, nga shu ïathuh ïa phi khyndiat. Lada don ki paralok jong nga kiba wan kai ïa ïing, lada i papa jong nga i kylli, phi wan leh aïu? lada ki ong ngi wan kai, i papa jong ngi in khot in ong ale shong kai. Don ki paralok jong nga kiba kwah ban wan ïaleh carrom board. Ki wan ha ïing, i kylli papa phi wan leh aïu, ki ong ngi wan ïaleh carrom board. I shah ïa ki, i sei ka carrom board, i phah ïalehkai ïa ki. Don pat kiba wan ki khlem jubab kaba dei. Ki ong ngi wan shongkai, i khot ïa ki ba kin shongkai beit i naduh janmiet haduh nadum ba i sa phah noh. Ka jinglynga kaba lada isynei ba u khynnah rit u shongkai bad u tymmen briew, bad im shah artat ba un leit namar ka ktien kaba u kren. I bat ïa kata, i ong me wan shongkai, te kata men hap shongkai bad nga. Lada me ong beit nga wan ïaleh carrom, ngan phah ïaleh ïa me. Phi, kata ka dei kaba ngi la ïoh jinghikai bha naduh mynshuwa. Kaei kaei kaba ngi kren ka dei ban long beit thik kumba ngi mut. Ngim lah ban kren kyllaiñ, ïoh ngi shah shoh bad ngi shah pynshitom. Kawei kaba nga shah ïoh jinghikai sha ïathuh ïa phi ka dei ba ngim ju nud mynshuwa ba ngin ong ngan leit noh mo. Nga la mih na ïing ba ngan ong ngan leit noh mo. Lada ngi ong ngin leit noh mo, i papa im ju jubab. Im ju jubab, im ju ong hooid. Im ong em, im ong hooid, sngap beit. Te ngi lada im jubab ngim ju nud mih. Ngin leit arsien arsien ngin ong papa ngin leit noh mo. Lada ngin ong in kynhied ïa ngi. Bad ngi tieng ïap ïa ngi da tieng shisha. I ong ïa ngi kumne, me kwah ba ngan ong hooid? Namar ka ktien leit noh ka mut phi lah phin jia kaba sniew, phi lah phin ïap, ne phi lah phin jia kaei kaei kaba sniew, phi lah phin leit noh artat. Ki da bat bha ïa kata, kaba mut ha ka ktien Khasi jong ngi, lada ngi mut na ïing hi ban mih noh na ïing ban leit jingleit, ngi hap ban ong ngan ïaid noh shuwa mo, lane ngan jam shuwa. Lada ngi ong kumta te in ong beit khie leit, U Blei un ryngkat, lane khie leit. Khie leit da leh tipsngi ha kata ka rukom. Phi, la hikai bha ïa ngi ba ngin ym kren ïa kaei kaei kaba ym dei. Ngim ju kham shah ha ïing ban lorni, ban ïa korbar ka kam ki briew. Ngim ju ïoh ïa kata. Ngim ju shah, im ju shah. Bad kata ka la kylla long ka rukom im ha ka jingim jong nga. Bad ynda nga la kylla kaba mut, nga shem ba ki jinghikai na ka Baibl ruh pleng ki ïadei bad kata, ba ngim long pleng ban kren kat shaba lap. Ha kine ki sngi te nga ïohi ba ki briew ki kren kat shaba poi. Kren kat shaba poi nga ïohi ki briew, bad ki khlem tip ba ka ktah ïa ka jingim jong ki, bad ka ktah ïa kaba shabar ka jingim jong ki. Namar ka bor jong ka jingïap bad ka jingim ka long ha u thylliej, bad kiba ïeit ïa ka, ïa u, kin bam ïa u soh jong u. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren katto katne ïa ka jingïadei bad ka shyntur. Ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat lada nga kren ïa phi kane ka jinghikai. Ha ka jingshem jong nga ha kane kaba kynja mynsiem hi, ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat ba ngan pyrkhat ïa kane. Namar nga ïohi ïa kane ba U Blei naduh ba sdang, naduh Genesis, U Blei u leh ïa kiei kiei da kaba u kren da ka shyntur. Kaei kaba U Blei u kren ka long. Kaei kaba u ong U Blei ka dei ban jia. Nga shait pyrkhat ïa kane ki snem kiba mynshuwa, balei Trai, kaei kaba ngi kren ngi ka khlem long, bad balei me kren ma me ka long. Ma ba u thaw ïa ka pyrthei ruh u shu ong, long ka jingshai, te ka jingshai ka la long. Long ki dieng ki siej, te ki dieng ki siej ki la long. Pynïakhlad ïa ka duriaw na ka ryngkew, u kren ka long. Nga kum pyrkhat ïa kane ha ki snem la slem ma. Ong Trai, balei ngi kren kam long. Phi, da phi pule nangne na ka kitab Salm, lehse ka dei kawei na ki kitab Salm kiba nga shait sngewtynnat ha la ka jong ka jingim. Nga ju burom bha ïa kane ka kitab Salm. Khamtam kane kaba u ong ha kane ka dkhot kaba 30, lynnong kaba 33, dkhot ba 4 ter ter u ong, namar ka ktien U Trai ka long kaba dei, bad ïa ka kam jong u baroh la leh ha ka jingshisha. Lada phi pule ka dkhot ba 6 u ong, da ka ktien U Trai u la thaw ïa ki bneng, bad ïa u paidbah jong ki baroh da ka jingpyrsad ka shyntur jong u. U lum lang ïa ki um jong ka duriaw kum ka kynton, u buh tyngkai ïa ki jingjylliew ha ki ïing jingkynshew. Ka mut ïa kita baroh khoit u leh da kaba u shu kren. U ong ha ka dkhot ba 8, to ka khyndew baroh kan sheptieng ïa U Trai, ai kita baroh kiba shong ha ka khyndew ha ka pyrthei kin sngewtriem ïa u. Balei? Naba u la kren te ka la long, u la hukum te ka la neh skhem. Ïa kane ka ktien nga ju pyrkhat naduh mynshuwa. Trai, me kren ka long, me hukum ka neh skhem. U Jisu ïeng u ong, long jai jai ïa ka duriaw, jai jai ka kohnguh ïa ki ktien jong u. U ong ïa u Lazarus, mih noh na ka jingtep. U Lazarus u mih noh wat la da u la ïap saw sngi ha jingtep. Nga peit ïa kane, nga ïohi, nga ïohi ïa kane. Da phi pule ïa u Jisu ha ka Gospel jong u Markus lynnong ba 11, phi ïohi ba u Jisu u hikai ki synran da kaba u, mo, da phi pule to lynnong kaba 11, phi lap na ka dkhot kaba katno, to lynnong kaba, Markus, hooid, Markus ka lynnong kaba 11. To ngan pule khyndiat ïa kane. Ngan ym kren ïa kane namar ka dei ka jinghikai kaba jrong. Te ngan shu pyni namar kine ki dei ki jinghikai kiba ngi la hikai bha naduh katto katne mynta la ha kane ka voice message. Phi, da phi pule lynnong ba 11 Markus ka dkhot kaba 12 ter ter ka ïathuh ba u Jisu u la sngewthngan. U ïohi u dieng dymbun na jngai, u leit wad soh namar ba u la mih sla, hynrei u khlem lap soh na u. U ong ïa kine ki ktien. U ong, u kren, u ong, ym don ban bam soh shuh na me lano lano ruh. Ki synran jong u ki ïohsngew, ki ïohsngew ïa kaei? Ba u kren ïa u dieng. Ba u ong, ym don shuh ban bam soh. Ka mut u kren, u tim ïa utu u dieng dymbun namar ba um don soh. U ïalam ïa ki sha Jerusalem, ki long jingïaseng baroh shi sngi, kum lashai ki leit phai biang. U ïalam biang najuh, da phi pule dkhot ba 20. Ka ong, haba ki la ïaid lait mynstep ruh, ki la ïohi uta u dieng dymbun ba u la ïap tyrkhong naduh ki thied. Phi, kane ka dei kaba pynkyndit ïa u Petros. U Petros u da kynmaw, u ong ha u, ko Kynrad, ha khmih, uta u dieng dymbun ïa uba me tim u la ïap tyrkhong noh. U Jisu u ïathuh, u ong ha ki, ïoh ma phi ka jingngeit ha U Blei. Shisha nga ong ha phi ba uno uno ruh uban ong ha une u lum, long ba la rat noh sha duriaw, bad un ym sngew artatien la ka dohnud, un ngeit ba yn sa long kiei kiei ruh ïa kiba u la ong, kan long ïa u kiei kiei ruh ïa kaba u ong. Namar kata nga ong ha phi ba kiei kiei baroh kat kaba phi pan, phi kyrpad, to ngeit ba phi pdiang ïa kita, te phin sa ïoh. Nga ïohi ba u Jisu ruh u hikai ïa ki synran da kaba long practical lane da kaba u leh, ban pyni ba kaei kaba u kren ka dei ban long. Bad u da ong ruh ïa ki synran, shisha shisha nga ong ha phi ba uno uno ruh ban ong lane uban kren ha une u lum, long ba la rat noh sha duriaw, bad lada um artatien, kan long kaei kaei ruh kaba u ong. Nga ju puson ïa kine kiei kiei. Nga ju pyrkhat ïa kine kiei kiei. Hato ka dei? Lane ha kawei ka nongrim, kumba nga ong naduh mynne, balei ba U Blei u kren ka long, bad na kren ma ngi kam jia long? Hato namar ba u dei U Blei bad u khlem ai bor ha ngi ki briew? Pleng nga lap, nga kwah phin da sngap ai kane. Ba kaba nyngkong eh kaba nga lap ka dei, balei ba U Blei ynda u kren ka long ka jia? Nga lap kaba nyngkong eh ka dei, U Blei um ju kren kai. Ta ka dei kaba nyngkong. U Blei u kren tang ïa kaba donkam. U ri khuid ïa ka ktien kaba u kren. Um kren ki ktien sih, ktien sang, ki ktien sniew, ktien jaboh, ktien jakhlia, ktien kai, ong beit noh. Bad ka ktien jong u ka long pure, ka long khuid. Ka ktien jong u ka dei kaba dei. Ong katu ka Salm mynne, ka ktien ka jong U Trai ka long kaba dei. Ka mut um kren kano kano ruh ka bym dei. U bat ïa kata kaba u kren, ba kaei kaba u kren u da ri khuid ïa ka. Bad ynda u kren ka long. U kren, ngan ong noh kumne, balei ka long haba u kren. Kaba ar ka dei ba haba U Blei u kren u da ngeit ba ka dei ban long. U da ngeit ba ka dei ban long. Lehse lada ngan hikai ïa kane, kan long da kawei pat ka subject, hynrei khyndiat ngan shu ong. U Blei u kren ïa kaei kaei kaba u la dep don lypa ha ka dohnud jong u. Bad u sa kren ïa ka da ka shyntur ka sa mih shabar bad ka sa long kam. U kren, ngan ong biang sa shisien, ïa kata kaba u la dep don ha u. Phi teng teng ngi shait ong, phi dei ban phla, phi dei ban phla, phi dei ban phla. Phi shu phla da ka shyntur katba hapoh jong phi ka don, ka dap da kaba artatien, ka dap da kaba ym dei, ka dap da kaba sniew. Bad phi phla pat. Phi wat leit kren ïa kaba khlem don ha ka dohnud. U Blei u kren namar u la dep don lypa ha ka dohnud jong u ïa kaei kaei kaba khraw, ïa ka plan kaba khraw ha ka jingim. Na kata ka daw phi, nga shait, nga da pule ïa ka Baibl, nga lap ïa kiei kiei kiba nga shait sngewtynnat ba ngan pyrkhat ïa kane. Namar nga ïohi ba kane ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bha ha kane ka Baibl lada phin pule. U Apostol Paul u kren ïa kane, u Jisu u kren ïa kane, nga ïohi ïa kane ba man la ka jaka da phi pule ïa ka Baibl phi lap ba kane ka dei kaba U Blei u sngewtynnat ïa ngi. Na kata ka daw phi i, ngan pyni phi kane khyndiat mynta ka sngi ba nai kren ïa kaei kaei kaba phi khlem ngeit ha ka jingim jong phi. Ong beit da kata ka ktien. Ma teng teng ngi kren ïa kaba ngi khlem ngeit. Ngi kren ïa kaei kaei kaba ka khlem don ha ka dohnud jong ngi. Bad lada phi kren ïa kaei kaei kaba ym don ha ka dohnud, ka long kumba phi kren kai, ngan ïathuh ïa phi. Phi shu kren, phi shu ong phla jingngeit, phla jingngeit. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka khlem don pat ha ka dohnud jong phi. Lada ka khlem don ha ka dohnud, te nai kren, namar kam don jingmyntoi lada phi kren ïa kaba ym don ha ka dohnud jong phi. Nga ïohi kata ka dei kaba don katkum na kane ka ktien ka jong U Blei kaba u Apostol Paul ruh u hikai ïa ngi. Te dei na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi kane ka por. Kaba nyngkong, U Blei u kren ïa kaei kaba u don ha ka dohnud jong u. Kaei kaba u ngeit hapoh ka mynsiem u la dep don lypa, na kata ka daw u sa kren ïa ka. Kaei kaba U Blei u la, mo, kaba u don ha ka dohnud, u ong ïa kata bad kata ka jia. Ngi pat teng teng ngi kren, ngi shu kren heh, kren sarong. Teng teng wat kiba ngeit ruh shu ong beit ka dei ban long, ka dei ban long. Nga la kren, nga la kren ka ktien jong ka jingngeit. Ka khlem long pat. Balei ka khlem long? Kaba nyngkong ngi la miet tang ka kren kai. Kaba ar pat ngi kren ïa kaei kaei kaba lah ban ong noh, kaba khlem don ei ei, ka thylli ka dohnud, bad ngi kren pat ïa ka ktien jong ka jingngeit. Te lada phi kren ïa kaei kaei kaba ka dohnud jong phi ka thylli, te kam don jingmyntoi ei lada phi kren ruh. Te nga kwah mynta ka sngi ba phin da ïoh ïa kane ka jinghikai, kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. To. Phi i, nga ïohi na ka Baibl shibun kiei kiei kiba kordor kiba nga shem halor jong kane ka jingkren ka jong nga kaba mynta ka sngi. Ngi hap ban phikir bha ïa ka shyntur ka jong ngi, ka rukom kren jong ngi. Namar nga shem ïa kane kawei ba wat u Jakob u ong ha ka shithi ka jong u haba u kren, u ong kumne. To ngan shu pule na kane ka shithi jong u Jakob khyndiat. Ka lynnong kaba 3 ngan pule kane. U ong kumne, ka lynnong kaba 3. Tang ngin ïa pule ïa ka dkhot kaba, ngan pule ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 3 na ka dkhot kaba 2. U ong kumne. Namar ha bun kiei kiei ngi jynthut baroh. Lada uno uno ruh um jynthut ha ka ktien, une u long u briew uba janai, da sngap bha mo ïa kane. Lada uno uno um jynthut lane um tyngkhuh, um bakla ha ka ktien. Uta u briew u long uba janai, u ong kumne, peit, uba lah ban synshar ïa ka met baroh kawei. Nga sngap namar nga kwah ba phin pyrkhat ïa kata. Uba lah ban synshar ïa ka met ruh baroh kawei. Uba kumno? Uba lah ban, mo, uba lah ban ym jynthut ha ka ktien. Nga ïohi ïa kane ba u pyni da ka nuksa, u ong, ngi teh ki lakam ki shyntur ki kulai khnang ba kin kohnguh ïa ngi. Ngi pynphai ki met jong ki baroh kawei. Ka lieng, mo, ka, mo, la pynphai ka tang da iwei i boithai barit. Ka mut ba ka ktien jong ngi ka lah ban pynwandur ïa ka jingim jong ngi baroh kawei. Namar u ong, lada u briew um jynthut ha ka ktien, uta u briew u long uba janai. Uba lah ban synshar, ka mut uba lah ban pynïaid ïa kane ka met baroh kawei. Nga sngewtynnat bha ïa kata, lada nga bad ma phi ngi kwah ban ïohi ba ka jingim jong ngi kan dei kaba koit ba khiah, balei ngim kren ïa kata ïa ka jingim jong ngi? Kren beit ïa ka jingkoit jingkhiah. Kren beit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka jingim. Kren ïa ka ktien. Tang ban nai jynthut ha ka ktien. Kane kaba ong jynthut ka mut kaba ïa tyngkhuh bad ka ktien. Kane kaba jynthut ka kren ïa ka jingïatyngkhuh. Tyngkhuh kumno? Ka don ka por kaba phi la kren ïa ka ktien jong ka jingngeit ïa ka jingim la jong. Ynda phim pat ïohi ïa ka jubab, phi kum ong, ani, balei ka met jong nga ka long kumne, lane balei kane ka long kumta, nga, mo, ka long kumta. Phi la kren da ka shyntur pat ïa ka bym long. Bad phi kwah pat de ba U Blei un jubab ïa kato ka jingim. Phi, ngi jynthut da la ka jong ka ktien ïa ka ktien la jong hi. Phi ïeit, na kata ka daw, lada phi peit bha ïa U Jisu, ha ka por ba u pynjai jai ïa ka eriong, u khlem ong kumne, u khlem ong, ko eriong, ko jingat phyllung, long jai jai, u khlem ong kumta. U khlem ong. Bat bha ïa kata ka ktien. U khlem kren shuwa ïa ka eriong bad ïa ka jingat phyllung. U kren ïa kaei kaba u don hapoh ka dohnud jong u bad kaei kaba u don ha ka jingim jong u. Kaba u don ka dei ka jingngeit, kaba u don ka dei ka jingjai jai. U ïohthiah hapdeng ka eriong, ma u don ka jingjai jai hapoh, u don ka jingsuk. Ynda u ïeng u khlem ong ko eriong, u khlem ong ko jingat phyllung, ko umsaw ne kumta. U ïeng jait u ong tang kawei ka ktien, ong, long jai jai. Phi, ynda u kren ïa kata ka ktien, ka long jai jai namar balei? U khlem kren eriong, u khlem kren, u kren beit ïa kata kaba don hapoh jong u, u ong long jai jai. Ïa kata ka jingjai jai kaba u don, ïa kata u kren. Bad haba u kren ïa ka jingjai jai, ka jingjai jai ka treikam. Ka mut ka ktien kaba u kren ka treikam. Ngi pat ynda ngi duwai, mynta ngi la kren shuwa ïa ka cancer, ngi la kren ïa ka, mo, ïa ka gastric, ngi la kren ïa ka, mo, ïa ka problem, nangta ngi sa ong Trai pynkhiah. Ngi poi ïa ka jaka kaba eh bha. Ka rukom kren jong ngi ka dei ban long kaba ngi hap ban pyrkhat. Lehse nga lah ngan ong kane kaba nga hikai ïa phi mynta ka sngi, ka dei kaba kordor haduh katta katta. Ka shyntur jong ngi, phi, ka dei kawei na ki jingbuh jong U Blei kaba kordor. Phi, ngi tang shu bakla kren, ngi spoil ïa ka plan jong U Blei. Tang shu bakla kren ka fail ka plan jong U Blei. Lehse ngan wanrah da ka nuksa ba phin dup kynmaw, kan long ka jingmyntoi ruh ïa phi. Ba nga i ba U Blei u bat bha ïa kane. Ban pyndep ïa ka plan la jong, u peit beit ha ki briew kiba lah ban bat ïa ka rukom kren. Peit, ngan pyni ïa phi kane. Da phi peit ïa ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba nyngkong. Ngan shu pule khyndiat ïa kane na ka dkhot kaba 18. U ong, U Sekharia te u la ong ha uta u angel, da kumno ngan ïoh tip ïa kane, naba nga long u tymmen, bad ki sngi ki rta ka tnga jong nga ki la noh arsut. Ka dei ha ka por kaba U Blei u wan ha u Sekharia ha kato ka jingleh niam jong u, bad u mut ban jubab ïa ka jingduwai ka jong u bad jong ka Elisabet, ba kin ïoh khun namar ki la noh ka rta jong ki. U Blei u phah da u angel ba un wan ha ka ïing jong u, ba un ïathuh ïa kane ka khubor ba kan sa kha khun shynrang, ba kan khot ïa ka kyrteng ka jong u Ïoannis. U Sekharia u ong ïa u angel, kumno ngan ïoh tip ïa kane, naba nga long tymmen bad ki sngi ki rta ka tnga jong nga ka la noh arsut. Ynda u ong ïa kata, u angel u ïathuh u ong, nga long u Gabriel uba ïeng ha khmat jong U Blei. Te la phah ïa nga ban kren ha me bad ban wallam noh ha me ïa kine ki khubor babha. Ha khmih, peit u ong kumne, te ha khmih, men sngap jar bad men ym lah ban kren tad ynda kata ka sngi ban pynlong ïa kine kiei kiei ruh, namar ba mem shym la ngeit ïa ki ktien jong nga ïa kiba yn pyndep ha ka ïa jong ki. Uta u paidlang te u dang ap ïa u Sekharia bad ki la sngew lyngngoh naba u slem katta katta ha ka jaka kyntang. Bad haba u la mih noh um lah shuh ban kren ha ki, ki la shemphang te ba u la ïohi ïa ka jingithuhpaw ha kata ka jaka kyntang. U te u la shu ïai pynpaw da ki dak ha ki, u la sah ruh u bym nang kren. Ka la jia ruh ynda la dep kita ki sngi, ka jingkam lyngdoh jong u la leit noh sha ïing. Hadien kita ki sngi ka Elisabet ka tnga jong u ka la pun khun bad ka la buhrieh lada 5 bnai, ka da ong, kumne U Trai u la leh ha nga ha ki sngi kiba u la khmih ïa nga ban weng noh ïa ka jinglong beiñ jong nga pdeng ki briew. Phin da pule bha ïa kane. U Blei u plie ka shyntur ka jong u Sekharia dei ha ka sngi kaba la dep kha ïa u Ïoannis, bad ynda u thoh ïa ka kyrteng ka jong u Ïoannis. La plie ka shyntur jong u kumne kumne ruh, bad ïa u thylliej jong u la pyllait, bad u la kren, u da ïaroh ïa U Blei. Kane ka dei kawei na ki nongrim lane ki illustration, lada ngan ong da kata ka ktien, kaba pynshai ïa ka rukom long jong U Blei bad ïa ka rukom long jong ngi ki briew. Phi, kane ka dei ka plan kaba na bymjukut ka jong U Blei ban wanrah ïa u Ïoannis ba un kylla long u nongpyrta ha ka ri khlaw, u la don ha ka prophecy. Kata ka dei ka plan jong U Blei na bymjukut. U jied ïa ka Elisabet bad ïa u Sekharia ba kin dei ki kpa jong u Ïoannis, u kpa ka kmie jong u Ïoannis. Bad u wan phah da u Gabriel ban phah ïa kane ka message ïa ka jinglong tymmen jong ki ba kin sa kha ïa une u Ïoannis. U Sekharia u khlem da lah ban ngeit ïa kata. Hynrei namar ba U Blei u la dep don lypa ka plan na kane ka ïing, ynda u phah ïa kane ka message, u block noh ïa ka shyntur ka jong u Sekharia naduh ka sngi ba u ai kane ka khubor. Namar ba ïoh u lait kren, un kren kulmar shabar, kan pulom ka plan Blei. U set ïa ka shyntur, u khlem lait kren haduh ban da kha ïa u Ïoannis. Ka mut ha ka por ba pun ïa u Ïoannis naduh kato ka sngi hi, shu tu te te beit, shu khlem tip u kren kaei ruh, ym tip. Khlem shah ban kren U Blei, namar ka jingkren ka spoil ïa utai uba don, uba pun hapoh ka plan jong U Blei. Phi, teng teng ngi spoil, ngi pynjot ïa ka plan jong U Blei da ki ktien kiba ngi kren. Ngim lah kabum ka shyntur. Ngi pynïap noh lane ngi pynhap noh ïa kata kaba ngi pun, ïa ka plan jong U Blei da ka ktien kaba ngi kren. Bad U Blei u stad haduh katta. Namar ba um lah kynriah shawei, kane ka dei ka plan kaba na bymjukut. Hynrei u lap ba u Sekharia u khlem lah ngeit, u sheptieng ba ïoh u pynpulom da ka ktien, u pynkabum ïa ka shyntur ka jong u. Bad ynda u set ïa ka shyntur, ka plan jong U Blei ka ïaid beit. U sa plie ïa ka shyntur dei ynda la dep ban pyni ïa ka plan jong U Blei. Haduh ban da la kha ïa u Ïoannis, haduh ynda la thoh da itu i maw lyngkniap hapoh jong ka khyndew, bad u sa ai kyrteng ïa u Ïoannis, hangta u plie ka shyntur ba u sa ïaroh ïa U Blei. Phi, da phi pule bha ïa kane, phin sa ïohi ba U Blei, ka dei ka jinghikai ha jingshisha kaba sngewtynnat, kaba donkam ruh. Ba teng teng ngi kren ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka plan jong U Blei bad ka sniew lut ka plan jong U Blei. Nga ngeit phi la sngewthuh ïa kata. Phi, dei na kata ka daw, la phi pule ïa kane ka Baibl, phi lap ne em ba ïa ki briew jong U Blei kiba bun, wat ha ka Testament kaba rim ruh nga ïohi ïa kane, ba U Blei u shim khia bha ïa ka ktien kaba ki kren. Phi kynmaw la khot ïa u Isaïah ba un long u prophet uba khraw jong ka jaitbynriew Israel. Hynrei ynda poi ha ka lynnong kaba 6, u plie ïa ka bneng ba u pyni ïa u Isaïah ba un ïohi ïa U Blei. Ynda u ïohi ïa U Blei, u ïohi ïa ka jingtngit, ïa ka pop bad ïa ka jingtngit ka shyntur ka jong u. Bad phi ïohi U Blei u ong, ynda u ong, nga uba tngit ka rmiang shyntur, nga shong ruh hapdeng paidlang uba tngit ka rmiang shyntur. U Blei u phah da uwei u seraph mo, u angel, u shim ïa u rngaw ba rhem na ka duwan, bad u ktah ïa ka shyntur ka jong u Isaïah, bad u ong, ha khmih, ka la ktah ïa ka shyntur jong me, te ïa ka jingbymhok jong me la weng noh, bad ïa ka pop jong me la pynkhuid noh. Bad ynda la ktah ïa ka shyntur, u ïohsngew ïa ka jingsawa U Trai. Phi, ngin ym lah ban long ki prophet jong U Blei lane ki briew kiba khraw jong U Blei lada ka shyntur ka jong ngi ka khlem pat khuid. Lada ngi dang kren ïa kiei kiei kaba ym dei, ka shyntur jong ngi ka dang kren ïa kiei kiei kaba ym ïahap. Ngan shu ong noh kumne, don ki briew ba wad jingpynsleh, kiba ong ba nga kwah jingpynsleh, kiba ka ktien jong ki pat ka long shiphang kylla da kumwei, mynstep da kumwei, janmiet da kumwei, shi taïew kular ïano khlem pyndep, kular ïa kaei, kular ïa kaei khlem leh. Nangta de kham sniew shuh shuh, nangta ka long sa ka kren sniew ïa kiwei, sa ka kren lorni, sa ka, phi i, ka shyntur ka jong ngi ka kylla long ka jaka kaba u Soitan u ïoh lad. Te U Blei un ym ïoh. Ta ka daw ïa u Isaïah u pynkhuid ïa ka shyntur. Ïa u Sekhariah nga la kren mynta, u set ïa ka shyntur. Ïa u Esekiel, shuwa ïa kaba un mih ban leit ban kren ktien ka jong U Blei, phi pule lynnong ba 3 jong u Esekiel, u pyni da ka jingithuhpaw bad u wanrah da ka ktien ka jong U Blei na bneng. U ong ïa u Esekiel, shim ïa kane ka ktien, kthah bam, pyndap ïa ka shyntur jong me, nguid sha ka kpoh, pyndap ïa ka kpoh jong me. Bad ynda u la pyndap, u lap ba ka ktien ka jong U Blei ka thiang kum ka ngap. Bad u sa ong, khie leit kren sha ka jaitbynriew Israel. Phi i, U Blei u kren bha ïa ka shyntur. David u ong, ka Salm ba 141, dkhot ba 3, A Trai, to buh u nongap ha khmat ka shyntur ka jong nga. Balei u ong ïa ka ktien? Namar teng teng ngi kum bakla. Paul u thoh ka shithi sha ki Kolosai, u ong, ai ba ki ktien jong ngi kin long kiba dap da ka jingaiei. Te lada phi kwah ba ka jingim jong phi kan dei kaba khraw, kren tang ïa kane kawei, ngan ong biang. Katkum tu kitab Proverb kaba nga seng nongrim ïa kane ka jingkren, bret noh ïa ka shyntur kaba mutlop, buh noh sha jngai ïa ka shyntur kaba mutlop na phi. Ngan ong noh kumne, kren beit thik tang ïa kaba don na ka ktien ka jong U Blei. Phin ïohi ïa ka kam ba ha ka jingim jong phi. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga ainguh ïa me ba me long U Blei uba khraw, uba hikai ïa ngi ka ktien ka jong me. Ba ngin lah, ko Pa, ban shahshkor ka ktien ka jong me. Ba ngin don ka jingïohi, ngin peit beit ki khmat ka jong ngi sha ka ktien ka jong me. Ka dohnud jong ngi, ko Pa Blei, kan don ïa ka ktien ka jong me. Bad ka shyntur ka jong ngi kan kren ïa kaei kaei kaba long katkum ka ktien ka jong me. Trai, nga da ngeit, A Blei, ba kane ka jinghikai kaba nga la hikai ïa kine ki saw tylli kiei kiei, ai kan long ka nongrim ïa kine ki briew kiba sngap, ba naduh mynta ka sngi ngin shakri ïa me da kaba ngi phikir ïa ka shkor, ïa ka khmat, ïa ka dohnud bad ïa ka shyntur ka jong ngi. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.